Bundy u dei uwei na ki nongpynïap briew ba shyrkhei bad ba la bna nam tam ha Amerika. Ha ka snem 1970, u la sdang ïa ka jingpynïap briew kaba la kot palat 30 ngut ki samla kynthei ban shah pynïap ha kylleng ki nongbah jong ka Amerika. Kawei na ki buit jong u ba un ïoh leh ïa katei ka jait kam ïa ki briew ba lui lui, ka long ba u ju leh mynleh kumba u pang ne mynsaw, lane ban kam ïa lade kum u briew jong ka aiñ. Bad ynda haba ki briew ki la ngop ha ka jingthok jong u, un sa leh pat ïa ki kam bymman tang shu poi ha ki jaka ba kynjah briew. Ha ka por 3 baje mynstep ha ka 15 tarik u January, u Bundy u la rung ha ka ïing sah jong ki kynthei Chi Omega ha Florida State University bad pynïap ïa arngut ki khynnah kynthei shuwa ban leit wad ïa kiwei pat. Ynda u la rung ha ka kamra jong kawei ka khynnah kynthei kaba lai, ryngkat u dieng tied bol ha ka kti kum ka tiar ban bym pynïap, u la ïohi ïa kata ka khynnah ba ka bat ha ka kti jong ka ïa u rosary bakhuid. Namar dei ha ka por ba ka dang duwai ïa u rosary. Mar kumta hi u la pynhap ïa u dieng tied bol na la ka kti bad phet krad noh syndon. Hadien kata ka khynnah ka la ïathuh ha ki bor pynïaid ba shuwa ba kan wan pule sha ka college, ka la kular ïa la ka kmie ïeit ba kan duwai ïa u rosary man ka miet na ka bynta ka jingïada, wat la da ka ïohthiah noh hapdeng ka jingduwai ruh. Bad kane ka long kata kaba ka la leh ha kata ka miet. Bad ka dang bat ïa u rosary hamar pdeng ka jingduwai haba uta u nongpynïap briew u la rung ha ka kamra jong ka. Hadien ba la ïoh kem noh, u Bundy u la phla ïa ka jingpynïap briew jong u haduh 30 ngut. U Phadar Joseph M. Esper ha ka kot thoh jong u, With Mary to Jesus, u la ong, hynrei haba u Ted Bundy u la don ha ka jingshah rai pynïap ha Along bad dang ap ïa kata ka sngi na ka bynta ka kam jong u, u la kyrpad ïa u Monsignor Kerr ban wan long kum u spiritual counselor jong u. Bad u Phadar u la shim ïa kane ka kabu ban kylli ïa u shaphang kata ka miet kaba shyrkhei. U Bundy u la batai ba haba u la rung ha ka kamra jong kata ka khynnah kynthei kaba lai, u la thmu pura ban pynïap ïa ka. Hynrei ka bor maya ba phylla ka la khanglad ïa u. U Phadar Esper u bynrap bad ym tang ba u rosary u ïarap ïa ka jingroi ba kynja mynsiem jong ngi, hynrei u pyndem ruh ïa ka hima u Soitan. U exorcist ba pawnam jong ka Vatican, u Father Gabriel Amorth, u la sakhi, ha kawei ka sngi uwei u paralok jong nga u la ïohsngew ïa u ksuid ba u ong ha ka por ba beh ksuid, kawei pa kawei ka khublei ko Maria ka long kum ka jingshoh tangon ha ka khlieh jong nga. Lada ki Khristan ki tip haduh katno u rosary u long uba don bor, kan long ka jingkut jong nga.